ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hagani kasi potrik u December kabadai ru kasi ke International Human Rights Day lani kasi ka bang Kynmaw ya ka hok Longbriew Briew satlak ka perthe kum ki nong song snong jong ka ni jela ki badai ru ki red part apo ka ri India ngidai ban kam kanti sa sisen ya ki hok tan rai jong i ka kum bala sanjur hagari ti sanshar ban ngidai ru ban Kynmaw hagaju ko por bangidai ban buram ban nyokor ya ka hok Longbriew Briew jong i wei pe wei nong song snong iba im hagani gari ka balai lo gari India borok wei dan artili kimat ki bokong san ki bangidai ban Jingkren ban ngidai ban tai banyak ha kum gani kasni ka wei ngidai ban dawa naga sarkar India bagadai ban pendam no yaki an iap jakor kawai ni kita gadai ke Armed Forces Special Powers Act kaba latrekam na duga senam ka kendai spa sang pupra kani ka ai bor lut haki sipai bakin kem wat bakin penyap no yaki Briew ki baki ki suba bagi dei ki leno lani ki rip tiang atia bat dang haki ni ki khinder singiru ngi i ya jing ya siat pathar Hakabash deki pomut ki mensim ki ba lui ki la shudo e ye jingim ki jongki hakawai ni ki snong ga badan ha Mon district ha Nagaland but kani kamne ka sien ga baning kong ga ba ki sipai jong gari India kin le kumne but dagani ga Armed Forces Special Powers Act kamde tang ba ka aibor gi sipai enre ka ya daru ye ki ha ba ki le ye kum ki ni ki kampentri but kaba kampen bitar susu kalong ba katnat trekam sipai kala pengkesan hakmat jong ka ying seri ba ka ong ba ki ain ba ki jing bisar jong ki riupat ba lani ta ki civilian law ki dei ban kendria syarot haba ka ya ti ka ain ba ka jing bisar jong ki sipai nanta sa gawai pat ka ain ka ba ngidei ban dawa ba di ban pendam no ka dei ka unlawful Activity Prevention Act. Kani kabagi sarkar nagapor sa kapor ki say pendan kam baklay kani kaan. Ban kem ye kinu ki Briew. Kiba bu jingkeli ye ka sarkar. Lani kiba bu jingkeli lani kiba kentho ye ki policy tre kam jong ka sarkar. But dangshan u Father Stan Swami ula sya kem bagla sya set along na kani kaan. But ula duru ye ka jingim. But ula klat no na kani ka pertai klempat yo. Kanu ke jing bisar ke bahok halor ke jing keno baule ye kam ki balong bian nanta hala ke jong ke jelaru ngidon ye ka an yak jakor kata ka Meghalaya Preventive Detention Act but ye ka diru kala dei ke por ba ngidi ban dawa ba di ban pendam ban wengno na githup jong ki an hapo ke jela habang ye kren lani habangi dawa syapang ke jing pendam ye gini ki an yak jakor kamdei pat yangi bangin penkesan lani begini sya ya ki kam pentrim jong ki leno kum ke imlang ga salang ka badai man nyat sakman ngidei ban pendrem bat ngidei ban kentat si sendan ye ki no ki kam pentrim ki ba thombor ya ka hop Longbriew Briew la kalong la dale de ki sipai ki pulit lani lagalong balale daki sengleno lani daki riuking atia kaba arpat bat kaba kongsan kaba ngidei ban Jingkren bat ban yatai jur hagani kasi kaba ngiraki ya ka hop Longbriew Briew bagata kadei bangin Jingkren syapang ki hop jong ki nongtre nongbela ki nongtre nongbela sni ki kentup yagi batrei hagi kam sarkar ka kentup ru yagi batrei hagi kam ki karkhana hagi company ki batrei hagi dukan ki babela misteri lani ki basnaying ki nongtrei kenta ki nongtrei ying bat ki batrei hagi benta ki baper hagi jingim ki jongki ki babot ki babela sngi man laga sngi ban pendap
ia ke jingim ban kershan ia ke jingim ban penbiang ia ke jingdon kam jong ke ying keset. But sakaway ru ngide ban Kynmaw bakum ki nong tre nong belas ni. Ngidon ia ke hok ban kamai jakpo. But ngidon ru ia ke hok bangin le kemen ngin le risa ha ke jingim ke jong. Tinrei habang ia kren sapang katrekam katre jam lani ke yokam yo jam lani ke kamai jakpo. Kadang sakaway pat ke isu ke bakraw ke bakta ia kinong song snong apo gani ke jela. Bat kata ke day ke isu jong ke jingkerdo kam ke unemployment lani ke jing bom yo kam kamtam jong gi kun samla hagini ki sni. But hagini ke por ngan pegi sepi ya gani ke graph kani ke graph ke balongkat kum ke sorjamin lani ke survey ke bale man la ke benai nadu ke snem araja khatpra hadu unai wing jong kani ke snem arajar artway telada pipet hagini ke graph uni ulan Longbriew ukdo na kabenta ke jingkerdo kam hapo ke jela Meghalaya kadba uni ulan rongkti ukdo na kabenta kari India boro powe tikini kita Jingkren sekani ke phang kidei ke percentage lani kita Jingkren ki bokdo kadno ke jingkerdo kam ke jing bom yo kam hapo ke jela Meghalaya bad kari India boro powe telada pipet banyak uni ulan Longbriew ukiu uhiar balada pipet banyak susu haki benai leber benai yong jong ke snem arajar arpo uni ulan ukiu sut sete sejrong baru ukiu palat 10% kabamut ke jingkerdo kam haga jela Meghalaya kalong hadu sipo na ke sispa hagi benai leber hadu yong haga snem arajar arpo nangta susu tetapi pet hagi benai yong hadu benai Julai naitung jong ke snem arajar arpwe kadang biang ke jingkiu haga jingkerdo kam haga jing bom yo kam haga jela Meghalaya kumba 100% hoi mentau snem hadu uni benai naiwing arajar arpwe kahia kabumut kidak Jingkren ki hiar ban ngila benong ba ke jingkerdo kam jogi Briew kala hiar Hindrei ke bangi puli nagani ke sorjamin ke bapau hagani ke kra ke bangi puli nagani ke sorbe kalong ba ke jingkerdo kam ba ke jingbom yo kam haga jela Meghalaya lani ke yo kam ke yo jam jogi Briew haga jela Meghalaya ke hiar ke kiyo bat ke khi phalo kabut kamlong ka batikna bat kamlong ka basket ngan chua nuksa desi Briew lani ke Briew lani ki samla wat kam ki yo kam menta kesni kitrei si benai lai benai hadu andru benai kira du no e ketu kam bat ki song klam kam da ki photli ki benai kumta ka yo kam yo jam ha ke jela Meghalaya ka long ka bakhi phalo ka bom tikna bat ka bom sket bat kani ka sorjamin kamde ka bale sisian na ka sansnam ndrei man la ka banai bat man la ka banai ka pendi ya ka jingbom tikna ha ka yo kam yo jam to tangban yo kam ru kam patbiang habangi yo kam ngidei ru ban yo ringkat bat ki hok ki jongi bat ki e ki hok jong ki nong tre nong belasi kabaningkong kum ki nong tre nong belasi ngidon ye ka hok ban yo i ki syuti kum ka casual leave ka earn leave ka medical leave ki kentei ki bapun ki bakha pada ka por ba ki pun bat ki kha khun ki dei ban yo syuti la kum no amduna ya ka hindru bana bat ya gani la pun ksanru da ka rai jong ka yeng bisar ka bahelu agri India dangshat nalon nangta ni deiru ban yo ya ka bainong ka baibelasi la nei ka tulop ka bala ban pen im habang ye kren sa phang ka bainong ye kren ye kata ka living wage ka bamut
bangila ban penbiang ye gi jingran kam ga jingim ga jongi ga baban la kasi kum ga bai school ga bai kot ga bai ga bai wayeng ga bai boarding electric ga bai kadi badru ngide ban yo ru ban le kemen ha ga jingim ga jongi hindrei ga basusi ga lomba ha ga jela mekalia wat kata ka minimum wage Lani ka bainong Sngi ka ba ki nong tre nong belasi ki yo aga sisi kat kum bala bodo daga sarkar kadang nong ka ba tat pala lani ka ba podor pala bat hau benai Oktober jong kani ka senam arajat arkuwei ka sarkar jela kadang sula ban pentemai lani kadang revise ya kata ka minimum wage bat kat kum ka jing bodor jong ka sarkar ba kita ki nong tre nong bela ki badai ki unskilled ki yo Laispa sanpuar ga sisi nangta kita ki semi skilled ki yo tang sauspa sautingka ga sisi nangta ki skilled ki yo kumba sauspa sanpuar tingka sisi ga bainong but ki highly skilled ki yo sauspa kandai tingka sisi ga bainong Bagaimana kisim tang ya ka bainong si jong ki ta ki highly skilled ka balong sauspa kandai tingka kataru ka nang long ka baduna pala namar la rapi ken ha ka sibnai kinyo duna ya ka khatsan hajar te tang khatsan hajar ka tulop sibnai ha kum ka ni ka juk ha kum ki ni ki por ka nang long ka barit pala ha ba yinu jor bat ka jingkiu jong ki dor ki mur jong ki marba mardi hayo ke jing kiodor jong ka baikali bat ki wei ki jing pulut ki jing pensep bat ki jing dawa jong ka jingim haji ni gisni ladang yo kam bat ngim yo yakini ki hok ki jongi kum ki nong trei nong belas ni ngim dei shu ki nong trei bat ki nong bela ngila dei ki mrao tikane ke juk neoliberal bat ki economic policy ki bertemai ki penkeladuk ya ki million mut ki nong song jong ke India bat ke jela ke jongi bat ki penrus pa bat tang ya ki katu kat ningut ki he saipan bat ki nong kayi ki bahe baisen kumta ngi haban bu jingkeli karoi kapar ka ba kumno ngi kwa hagani kapor Hatu ngi kwa ya ka roi ka par ka ba penkeladuk ya ki million mut lani ka ba penrus pa tang ya ki sis pa mut ki Briew. Haka imlang ka salang ha gini gisni ka don ka karai ka ba he ka ba peniklat yo ba duk na u ba rus pa bat ka ni kan dei ka social problem ka jing jong ka imlang ka salang ka basirkay ka bang nang ma hakini ki snem bat ki por ki pandawan nang ta susu ka danru kata ka bangi ong ka jinge kata ki income disparity lani ha ka tre kam tre jam ha ka kamai ka kaji ka dan ka jing panye pher hapdeng ki Briew ki betre ha ka jo ka jaka bat ki betre ka jo ka kam ngan su ai nuksa kum ni Haga jaga tri kam ka beran si pongut ki nong tre. Hinriumut na ki yo tulop san po ajar de ka sip nai. Bat saumut ki wei pat ki yo tang kumba arpo arpusan ajar de ka sip nai. Kini baru si pongut ki tre ye ju ka kam. Bat ki pulut ye ju ka por bat ka bor bat ye ka set ko jong ki ban tre kita ki kam. Bat kani ka jingpen ye pher lani ka taki income disparity. Kalong ru persya ya ki ai but dangshan ru ker ying seri jong ke India ke Supreme Court ka ong bagi day ban bat ye kata ka bagi ong ke equal pay for equal work ka bomot ki nong tre ki nong belas ni ki day ban yo ke ju ke jingsiu ke ju ke tulop ha bagi tre ye ke ju ka kam tukumta Hagani ke Sngi ke bangi rakhi ya kata ka hok Longbriew Briew setelah ke pertai. Kum ki nong tre ki nong belas ni bat ki nong song snong jong gani ke jela begani ke ri. Ngidei ban khim sa sisen pat bat ngin kam kenti ya ki hok tenrai jongi.